party UDP, bad kiwei kiwei, khamtam ïa ka party HSPDP. Nga ruh nga dei nongkyrshan jong ka HSPDP. Bad lehse hangne nga khublei ïa phi paidbah ba bun baroh. Hangne lehse kham bun ki nongkyrshan jong ka HSPDP lane jong u Sing. Namar haba thad shan, haba ngi la kyrshan ngi da ki paidbah, bad i Bah Shakliar u la jop. Namar kata ngi kham bun paid ma ngi ha ka election, ban ïa ka UDP, ban ïa ka NPP. Te hynrei ngi kum ki nongkyrshan jong ka HSPDP, ngi ong ïa u Bah Hep Shakliar, mar ïa dep hep vote, mar ïa kylla vote, khie Bah Hep leit vote vote, ban leit kyrshan sha ka kot. Leit kyrshan sha ka kot, ym da kumta ngin long kum tang u MLA, bad ngin ïoh tang ita i MLA scheme, kumba ïoh i Bah Vincent Pala 10 snem ba i don ha Delhi. Ito i long MP, na bynta ka Congress ngi la ai tam. Namar ngi la bat mynta 15 snem, ka mut lai term. Te hynrei ha kine ki ar term u la shong ha Delhi, tang leit tang wan, kata ka MP scheme ka jong u ka la lut tang kaba leit ba wan ka bai plane jong i. Ha ngi ki paidbah khlem wanrah ei ei, khlem don ei ei. Te mynta ngi kum ki nongkyrshan, nga kham ïawer jur ïa phi, kum ki nongkyrshan jong ka HSPDP, kiba ïasngew ïa kane ka tyndong, kiba ïasngew ïa kane ka jingïakren, ïa ki jingshisha halor ki jingshisha, ba kane ka jingpynjop jong ngi ïa i Bah Hep Shakliar, ma i i la leit ban kyrshan ïa ka sorkar kaba mut ka kot, ban ïoh ki jingmyntoi. Namar kata i la wan buh mawnongrim hangne ha Kynshi Bangla ban buh ïa kata ka stadium. Ngi ai ka jingïaroh ïa i Bah Hep Shakliar. Namar kata ngi ïawer ïa phi ban ong ym dei tang hangne, ba lehse ha Makhasa, ha Nongkhasen, ha Kynrut ngin sa ïoh ïa kita ki development lyngba ka jingai jong une u sorkar rangbah jong ngi, i Sir Prestone. Lada ine im ai, ngam tharai i Bah Hep Shakliar im wanrah. Te namar kata nga ïawer ban ong ïa ko ki nongkyrshan jong ka HSPDP lane jong u Sing, ngin ym ïehnoh khunswet ïa i Bah Hep hangtei hapoh ka kot. Ngin leit kyrshan sa ma ngi, ma i ruh i la snoh ha kata ka kot. Kumba ong i Bah, kumba ong i Saheb Prestone ba ki long ki ngin ai, tang ba ngin ym phrung sha kata, ngin ym thep shapoh bos. I mynta i don hajrong jong ka bos, tang ba i shong hapdeng hi hajrong ruh, un ym hap. Te ngi kyrmen ba ma ngi ki nongkyrshan jong u Sing baroh, ngin ym ai lad ïa i Bah Hep, ngin hap na kata ka jingsnoh, wat la ka sorkar ka ai ban shong hajrong bos, tang ba i shong hapdeng. Namar kata ngi ïohi ban shu ïa blame lane ban shu ïa kynnoh lane ban shu ïa khohsnieh ba u Conrad Sangma ïa ki scheme u rah lut sha Garo. Ka Ri Lum Garo ka long kaba stad, ka jied ïa ki MP na ka bynta ban wanrah scheme ïa ki paidbah. Bad ka scheme ha Ri Lum Garo, kumba ka para jong u Conrad Sangma ka long kum ka MP, bad ka la wanrah da ki spah spah klur, hajar klur ha ka shisnem. Ym dei ba rah u Conrad Sangma na ka scheme jong ka Meghalaya tang ha Tura. Ka wanrah ka kong ha kata ka para jong u ba ka long ka MP ba ka don lang bad ka sorkar sha Delhi. Kane ka sorkar, kane ka dorbar ba ngi donkam ban jied tang ar ngut na ka Meghalaya, wei na Ri Lum Garo, wei na ka Khasi Jaiñtia. Kata ka jingjrong ka Khasi Jaiñtia naduh Umkiang haduh Rangjiang. Kane ka dei ka bynta jong iwei i MP. Bad ka Doctor Ampareen ka dei ka briew kaba la stad, ka briew kaba la krim, ka briew kaba la experience, ba ka la bat minister da ki phew phew snem. Kine ki candidate thymmai jong ngi, baroh phi ïohi, ita i candidate prah ruh i mih na jinghikai skul, i nang bha ban hikai skul. Ita i candidate kiwei ki party ruh la khlem da jer kyrteng i long kumta. Tang i Bah Vincent i la kham experience hi, hynrei i don ha ka bynta ka bym don shuh ka jingkyrmen kumba phi ïohi ha ki YouTube. Katno ngut ka Congress ka don ha India ha kane ka term mynta ka don. Party prah kam don nongrim. Ka dei ka party kaba shimet jong Bah Ardent. Lada phi pynjop ïa party prah, to sa kylli haei phin ïalam ïa une u rangbah ba phi la pynjop. Haei phin leit wad, da la dep election phin leit wad ïa Bah Ardent, haei phin shim, haei phin shem, haei phin ïohi. Namar kata, paidbah ba ïeit, nongkyrshan, nongkyrshan ba stad, ngi tip ba phi stad haduh katta katta. Ba ngi ïa stad ngi ruh, kine ki paidbah UDP, paidbah HSPDP, paidbah jong kiwei kiwei ki party, khlem da jer kyrteng, ki la wan ban kyrshan, khamtam kine ki riew rangbah, ki la wan ban kyrshan ha kane ka sorkar.